Kinong yang lambat ki dekat jangka KSU na Kupli Circle rengkat ki bor Shnong bat ki Samla VDP kila penjur ke Jingpeitngor ki Shnong ki baya Khappud ke jela Assam ya wan tut ki breu na Assam na ka jingkhenra mender hakate ke jela. Kinong yang lam Shnong bat ki Samla KSU kila kentu ya ki patba ban Peitngor ya ka jing wan rung jong ki breu na Assam sa Meghalaya ka bala ban bu ya ka suk kesan ha ki jing ba bonjan. Ki Samla KSU na Thain Kupli rengkat bat ki pulit na Sapai Police Station West Giant Hills kila khangla di ka jing thmu jong ki breu ki bamut ban rong sa Meghalaya. Lakentu ya ka sorkar Meghalaya ban penklan ya ki pulit yada hasilan ter ki Khappud Meghalaya Assam na ka jing tu jong ki breu na Assam sa Meghalaya. Bikin pergi cek dengan diam. Yang ini kon mabin wa. Dah. Oh, bos kelembar dong tuh. Dah. Nah, jerong ini. DCS itu ya. Minyau penting. Kamarul. DCS. Minyau. Di luar. Abdul Kalam. Buat mau.